uni udah Willy ubakular ban ai kami kena kasi bada ula sim pisa da kilak lah haduk kat no lak tapi da sim pisa naki Sau sanak. sau san lak dia bidon keti ban no ni Berwayas akib. ha Ayas akib. pikular ban ai lanu ka pisa joki La Simon dia pok khat arbaje. ha Simon dia pok khat arbaje. ni dai Willy pej mo la da siu meniru orang wan kenduk menta sengi teh rei uklem wan kot kum ka e ka baya ya keren tena kalian jonga ngan ap tang haduk mendia belada wan siu mendia ngin le ya bodon kam ngin pelaj pajba bat la kanu ai ba unsur tu himu bat ki pulis kin le ya ka bodon kam namar ba kadur jong ula yo menta te ni dei Willy thank you Willy bat mo ha bat dei tang ye gitu ki kena sausan lak rei daki pau lak ula dap sim pisah kerteng ban ai kam ki samla kasi jongi tak kadau kami kini nong sim kabu ngan ai pore utang haduk monde lada dap haduk monde kamut nginem pelat bat nginem ai jam yo ni ubreu ya priang tu bahai pe so chesen ki perlo ki perjor ki bi ye ki jonga bi juga san ki support na kapor sa kapor ha kan ika channel ka jonga dengan karpat ep ki gubrang thamai sio bahasa ska ini channel jonga like teng siam sing kenapa pinyo iki video ki berang thamai na kapor sa kapor ya ha kan ika por perlok ta kita kebentak ka mga kwa ban keren hangde pilai i na kapor sa kapor ye kini ki jingja hapo jongka jela ka thungi mo ye kini ki jingja ki bahasa thok sa syukur Henry kini ki breu na po kani ka jela ke jongi but kide hiru ha ju ko por bagini kinong thok kinong syukur kinong ute mo kide hiru kide ki prado presnam ke jongi iba thok ke ba syukur ngi ba ngala ban ai kam ai jam ya phi ba ngala ban ai kam hangta Henry nganoi phi perlok ba phim de ban ngik ya ulu no breu shimet ubala ban ai kam ya phi hosiar kenang ban like negi ki jing e ki ban khya ka ban kit ha ka jing em ko jong phi phidi ban kiar negi ki gini ki ba terwa jam mo pai ha gini ki singi ki bamenta ngalayo ban pek ha ka channel jong iba ps mo ba shibun kita ki breo ki ba phone ni i onda kila dep siu ya kapisa onda kila dep siu ya kapisa onda kila dap ram dap sha ki phone ya iba ps ti henry ngangan suka banong hangne haswa ba pinle kanu kono kam ti bishar bha bat bishar bia tek patiek kenang ban like banon ra ya kata ka jing e ha ka jing im ko jong phi ha ka jing e dan pi ko jong phi ku man la ka su te kini ki breu ki ba thok ba syukur ngakwa ban kern hangne kalong ba hato ka sarkar kamla mo ban sim khia halor jong kani namar badon gini ki breu ki ba thok bawat hakikam pulit lani tikam security mo don gini ki breu ki ba persang ban pen bet ye ki khon samla ke jongi mo ki bala ban ai kam ai jam ngalayo ban pe ha ka tu ka channel jumpa ps ya kan ke video ro utu breu uba ong bala ban ai kam ai jam mo pada ngom bakalatif ai pulit ne ki kam pulit ne kam security ne tu ngakam kenal mo ka ba phi la ngat la siam hala dia kani ga jingja ga jamin arja ka khandai khandai la jana de hadian pada min hakini benai march taus nam he de wan phone beng benai march ong ba ki kwa kam ong kata tu mana bang kwa ma de ong na bahap siu kata-kata ngala dep siu liba u de u Willy bird thank you Willy bird thank you usaha lai me nong se phi thu cái jong ha ye thu ngalawan ru shi yang ya thot ta ki agreement pawan siang patho agreement ngalai bi me hi li thot ta agreement hadian ong ka bahap siu kata tau lawan singi ong wan sim ta bisa dong ni ta kata skim dan de ong to shi gp de la gp me mana perlok ngaru ngasu pandam na perlok siu ta bisa de ong kumta adalah hadian ong hap ai le kita ban hap dan kam hap siu sakar pesan hajar teng hap siu 10 hajar lai 10 hajar ban hap ai bai syai kita ki hai omta hap ai bai syai ki han ukular ban ai ka kam ayu pi DEO ninggong show ukular ban ong kampulet teng ong ani ngatakan February utang nut mo ban le ki kampulet ki kamit ye kalong saliam de ong pitap kam hadiah sing ong ho ngathap de ong post pion jadi empat ong pi de ha jeng February tri ku ong kum DEO jadi empat to sa punyo ana ka kam DEO ong ta
te kum gitu kita jinja ka sarkar kadai ban sim kia halor jong gitu ki kam penbik ki kam thok ki kam skor gitu dei ki long thik kum gitu ki kam tu ki kam tim dan na ba gitu ki kam tu kim dei ki ba gitu klam da yui ka bomut ba gitu haba yoi tiga mut ba pidei ban siu thu sai bau batu klam yoi bat ubatu ubayoi te pidei ban siu thu sai namar kham khor bhagi ni ki breu ki batu haba piyoi namar kini ki breu ki batu haba piyoi da ka baki thok da ka baki syukur ya pi ba ngala ban ai kam ya pi ngala ban ai kam ai jam ya pi hangta te sen ke pisaya ngakata bat ai ngakata ngan sa thep kam ya pi anai pi kitu ki baro em tiar na kim gitu gi kam ni gitu gi penbik ki panthame mo gi penbik na ne panthame tiar na gitu gi kam ki baro gitu gi kam kaba kong sam hi kadai kaba phim yang scam halagi jong gi jong pi bala da pidei sha kita gi bero gi bastat ki bala biang ka digri ni gi bala biang kata ka kerdan pule ka bangmut ba 3 sitom 3 minut bat ondala mi ki kam ki bala pen mi hina ka sarkar hangta ken pin salek om dei ba pin ong ban liwat kam ya kum gitu gi breu ka bathok ki bersyukur bangala ban ai kam ye phi kamta sen bisa kata ya gitu nai phi wat ngit kum gitu pe habang apek yang wei mo ini kong ngapek menen tengalai i gitu video ke jong bai ong balada i ken kulum lang ya ta bisa kala poi si sanlak ka baila ai yang breu mo ya tu breu te hang tu ken ka mut ba kala ban manra ya kata ka jing bat ka jing jenjar ka ba nimat la dengi klem wat banyak ya kono ka kam te henry ba pi syam ba nu breu ba simet utau ba tarwakam ya pi klem da tip sai ka ba mut klem da ye i ba ki kam ka ba utre kum no pi pingit ya utau breu ba an uba un ai kam ya pi haka jing sisya ka ba mut mo manta ngala aban ngit tharai ya ubreu bomju bela misteri uang ban ai kam misteri nga nai pi num la ra wan penyo wat tang ai kam misteri ro kon mau bhai ta mo kan mau ba ini ji bateri misteri ngitip ha ka an misteri ka kom teri misteri ro wat numut kam de ka basuk ber kapor ka pi pahu dan kapor ka pi kerdu ke ba pi hap ban song deki benai ro kata ka de ka jing sya te ngano ya pi kata pide ban sim nuksai kata kemud bah ulu breu baterai mo pilat itu ya ka jing jong u ka jakasa ka jong u ka kam ka ba utrai mo u te kemud pi hab ban bisarnya halor jong kata amde ban si ong ba ngala ban tep kam ye pi hangta te rizanyo tu kam ka ba pi trai menta i tu kam ka pi trai menta song khop jing te salik jon kata buat namnget big ye kum gini gibreu memar kini gibreu em kum bakal i ha ko video ha ka channel jing PS te PS ila kular banle ye ka badan kam mo la da siu ta pisa hadu komonde la up mo yong ba insa IT sik pulit te ya kum gini gibreu ngan ong pi ngas kuntu ya gibor pulit ba umde ban ailat e kum gini gibreu gi ba penbik gi ba thok ke bersyukur bahwa happening kata ka jingkerdu kam ka jingkerdu jam lani kata ka jingkerdu ka belakasngi henry don so kum kini kibreu ki bawan thok ki bawan syukur di haka ju ko perlu ngaku aban kernang ni ya ki perlu ki perjor jengi baro ki khun samla lani kilong kumi kilong kpa kani mo pimdei ban big than adu kata pide ban long ki bastat namar ba pihak ban pechwa ya kadur kemat jong nu ubreu hiu bathok u bersyukur lada pipek ya kadur kemat ka jong u kabumut pilatip syai ba udei ubreu bathok u bersyukur kata ka de gaji sya ti haka ju ko poro kini kibreu ki bathok ki bersyukur ba ki stat pinang ba ban penbik ban penbang ya fi da ka kantin jali jaum hadu ba pinda hijai thik ku ma ka por ka ba piadon lainnya sangut, wei bam sok jauh, tang bagi ni kap jong pi kin sa hijai kin sani hiam, ladau tu beri ubam yang sok jauh berjauh bah, te kemut ke kini ngap jong pi kin sa hijai nambar ba,
kajing jauh jauh tu so. Te kalau kita kan bagi di gini top kinang syukur gini gini lupi. Kinang ban pen ban pen jam hadu kata-kata. Te ha juga por pen sak bit ro juga por. Te ya ubabit nang pen bit cucu. Kini ki beru jong iam kinang kita. Ya ki babit ke bumut ba kin kuare ban hikai ban ya tiulang mo. Ya ki babit ke bumut ba kinang pen bit cucu ba kin da bit du serta kaji im jong ke. Te ya kum gini ki bro ide bertiar mau perlok ngim dia bendon ka mensim ka ba kawan lolot mo. Jadi banyak teriak tak jadi banyak kemaya kaji habapang haba syutom ngiru ngi pang ngi syutom dia tang itu giba top giba syukur bangan ai kami pik kata-kata bapang ha ngiru ngi pang ta ngiru ngi syutom ngi akordit ngi jencar ta ngi balang ngi sni ngi pendap penbiang penbit penbiang ha kaying kesam ti ngi dia ban sing pu syai hang ne mo ba phim dai su ban big ya kum gini ki jaj penbit penbang na kinoro kino gibreu bat kini gibreu ki bawan penbit tidai hi gi persnam jonga ga jong phi tidai hi gibreu na po jalani kliya he henry ki yaslok tilang bat kini ki mender bat kini ki dikharam ki yasnok tilang bat kini ki trilang bat kini ki dikhar te nangta mo nakapor sa kapor phi pe kumsya delhi CHA mo haba kini ki khun samla ni po jalani kliya ki jongi don ba onge ki don ka kam ka balat kamta kini ki samla ki jongi na nangina po jalani kliya ki jongi tang sutip kamta kabut la chuya herbet thik kum bala her kini ki kling gil taap ki chuya her gil chuya mare bet andal apoy hang ti jayo sa apoy sakita ki spa sakita ki jaka khemet sakita ki jaka bandi te ngon ai phi di ban husiar ni ki di baro but piong ba hapo jela ki tungi ki ba kerdu kam kerdu jam hoi kerdu kam kerdu jam kan tang ba pidi ban siu thu sai lada pinang hi ban tre ka kam ka jam kan pelilat kan pelilenti pi ka kam ka jam ka bon handrei pidi ban siu thu sai baju kwa lalot baju kwa raha palat na ka ban kong pidi ban sedang suana ibarit hadin pat sale pat yak bahe kan buntek tengi kum gibreu mo nim hun ya kai ka bala yo ndrei ngi kwa ka bahe da ban yo nim chu hun ya ka barit tingi kwa da ka bahe bet ban yo de ne ka dau ban sawan kini ki jingja ki jingja hapo jong ka cela ka jungi basami kini ki kam thok ki kam syukur kini ki kam dawa pisa sen kata pisa yang ngan sa thep kam ya phi kin sami ki kini tengmu ba lada phi hun hi ha kala ka jong ka kam ka ba phi trei ka bomot ba on nam don shu ini gibreu gi ba penbit kin du jat chisndon kan mau bahai kata te de na kata dau ba phim hun ya ka ka ba phi jo de na kata dau ba ni kini kinong thok kinong syukur kinong luti ham ni po ka jala ka jung te kan mau bahal ni skman hun ya ka ba phi trei na ko lep la jong lagi di ginong belah lagi di ginong trekam sekar walau tulap warit ru yai ne kata ka kam jong phi ken yai ne kata ka kam ga jong phi ka por hi kan sa batai phi ban kiu si kiwe ki kerdan kata kadika jing sisa tela dangi hun hi ka mut ba angin poi hadu uput hadu kat ne te wat dangi ki khun samlaru ngi de ban long kuta lada pidang belah kamut ba hun ya ka iga ba phi la belah ye tre sitom but up on dal poi ka por pa andal penbena naga sorkar mo yeke ki kami te ki pus ki balat pila ban nek kan om dere ban su ong no breu simet uban ai kam ye phi mo ngai i hagini ki si ki mata bon bahagini ki nong thok ka syukur ani kia ai kam ki ai jam ngarang ong phi sis ban su kulare kum gitu te wadanga batre mistri ru ngampat lare ban ong phi menta wan nan tre mistri bat nga ngampat lare ban ki kli ye phi te kini ki bru ki la ban ki kli wat agi kam pulit ni ki kam security ni ki kam pero mo ki kam bahe ki la ban penbit penbang ni phi tang bang no phi nga kum putre mistri ngan la ban penbit ye no te ka bhai bang amla ban penbit ye no namar ba kani kam dei ka ba e hangi ngawan ban keren ngawan ban mi ngadon kata kajing seokia ba knang Indonesia khmat ba nginda husiar ya kini ki kam penbit breu kini ki kam dawa pesa jadi ban kiar naki kata kadika di sisa kan mau ba
Te nakaliang ka jong ngaro ngam dapat slam tangkat ni gikin. Te ngin saya akan duk pat next video ko blai sibot.